megalayapost.news. Kaseng Ribhoi Tourism and Environmental Development Forum kamkawai na kaseng baju kentiu yaki kam jungok kai prathei merban yada ya kami mariang kalarai barakhi ya World Tourism Day kaban salong ha ka arpenyo terik benai nailor arajar arpsau ha orchid umyam kamala pentip doba plela tiuso ubri president ketika forum loong baga jingtemu ban pelong ya kani jingrakhi ya World Tourism Day kadi shibenta ban pensong thu sikpat ba halor ka jingdan kam ban kentiu yaki kam jungok kai prathei nagabenta ban kentiu ya kayok ka kot kipat ba lingba ki kam jungok kai prathei Ulai thuru bahag ketiga sengi unsedang shwa da kejingnya marathon na umbang penkut apung umyam orchid umyam buat but sa kejing penken ba ya kijaka bajuan jungok kai kinong jungok kai prathei banya snok tilang da darbar snong umyam Ribhoi Tourism and Environmental Development Forum mantau snem in pelong biang ya kan ke jingrakhe ya ka jinglengku snem jong ka World Tourism Day ka barsau ku sau snem hangte ya po damsai tekum ka forum ngila sim ya kan rai ba mantau snem ngin dei ban pelong ya kan ka program ke jungi ka bagi jio ban pelong ban lau snem te mantau snem ngin pelong do hangte po damsai da ka bangin sedang ya kan da ka jing penmare ya ka marathon race mestem marathon race ka bangin sedang nak po umbang bangin penkut ya ka po orchid ha ka po nrbeje mestem bat ha ka por sipho beje kan don pat ke jing penkut ya kitu ki jaka song jong kini ki tourist ki bawan ban song kai ki jaka jungok kai ki badon hang tu harut jong ka tu kadam umyam te ngin don bentalang bat ka snong jong kadam sai akaba nilayo banya keren birang ba snong bai lakular ben ai ke jitrilang nakal yang kiseng sama jong ka snong dam sai akaba ni snok tilang ban ya penkut ya ki jaka kita gijaka gide sisa ki ba nakal yang ka snong dam sai ru ka don ka jingkit khle ya ka ba ila don la ka komiti ke jongki ba ki jio ban pek ban penkut ik jaka nre matau snem ni so kwen bangi opat banya Trailang bat ki ha bangin penkut ya kita jaka jo kai ke badon harut jong te kadam umyam te kom ka seng ni ikwa ro banya tho baden jong ka te ka singi ke bangi yo ban perlong ke te program jan miet ka por sibeji ye kandon ke kenja awareness program ke balengkot hang te po ne rupa hang to po wa stand ke to ka parking hang to kadon ke madan hang to in perlong ya kenja awareness balengkot hang to bangin samro ki khusnam ye gitu ki bajob ha ka marathon race bat ngin do ke entertainment no long ba ki jingshat ki jingput ki bangin le kemen namar ka de ke sngi ka bangin le kemen nak benta ka ne ka World Tourism Day bat kum ka sengi kwa banye thu ep ba kamut ka team la ne ka jong ka ne ka World Tourism Day jong lu stem ba manta ka de ka ban baong tourist and peace no ki kinong jong ka pathe ki ngap bat ka jingsuk ka banwan haki ka mon ba ka de bandon ka jing trelang banwara ya ka jing songsuk songai jong kinong wan jong ka pathe ki bawan bandrung haki jaka ba kinwan ban be pisa te kum ka jela ka bangidon hapo ka district ka bangidon iba ka district jungi ka diga gateway nam ta kini ki tourist sa ki rom ka umyam ka diga way ka jaka ka ba ki tourist ki i bahaya ka nginget ba hakati ka singi ka afrio tarik ngin yo bahaya ki jitri lang jo ki pai ba hamtam jo ka snong bat ma phi ki pai ba ki yo sngo mo pa phiwan kai diga singi pinwan ban pensingai dem yengin mar indo di program ka por sibeji no phai singi tingi khot kerpat ipi bagin yelek ben lang ka diga ski bagin pelong ye ne ka program ka bajob megalayapost.news